Kong, Jayu Yipi Kong, Kong, Jayu Yipi, Kong, Jayu Yipi Kong, Kong. Jayu Yipi Kong. Ni ngasnya syutom pi. Ngawan wad dawai ngamud lek shijing. Ngam senyawla raban len. Senyaw bahasa kong lek bu yang ha. Oi to Kong, yang ngelik bo Yipi. Hang nút cái dừng trong phí. Kong, ku boleh sibun mo. Bapi layarap yang ha. Oi to, ngarong alamin, ngahaban ling no. Sumar bhamo. Ha ai to kong. Ku boleh sibun. Selai sung mo. Menoi tabu keduk kumadinga. Belasa. Oh, mapi mo. Oi, để mga. Pelai pedang pon kam ne. Sorry mo, bagam don por bandi tu kusha jeng pi mene. Ta the no kai menta, andi no menta. Oi to. Belai nga ikiman bhai pimta sngi. Oi, banga kamen hi. Ta the chwa tu kusha, anda bi dep the sha, ngan sai tho pa de pi. Ma, Oi to. Ap kandian mo. Shimdi ni kasha. oi to. Belai imi o nga ikiman bhai pimta kemen. Oi, banga kamen him tak singi. Ei Dafi, si ei mei len. Ilai don kam i ongenga imvan ramta kemet. Ivan no le shai. Kumta te belai mei mong inga. Mene bro singi bidan tang marwai hayeng. Oi nga don tang marwai. Dafi, pitip, as komen baham tak singi. Lada don ni mei te ngadon bali thoi i. Tang ba im don rate ngani thu la shai ro biang hi. Kai kata ba pikemen. Itu yang harus sa kai ka ba pikemen. MP, ngampua bani thu menta. Mani thu la shai. Habadon lang bat pi bat nga bat ni mei. Namar kata kubor kedai ba komen tam hak im junga. Tau kata ngalai sum no nga pidang syong ma pi. Ma. To kata. Sesum khoi ba ma. Boleh ngalong to ngatarai aku wegisngi. Iye mi o insi iji nga.
Thầy, phi đang bốn cầm nè. Em yêu phi là vân. Ở đây xong hàng nè. Hỏi thọ. Thế em yêu sẽ phi một đàn lên. Ngawan don kam phi. Nambar nga jus ngutunat panawan kai sini em. Takadaw keng ngawan sini. Tang ba thầy, ngadan ban ongi phi kawai. Cái ta to ông sa. Ngamut banilam kai pengat di phi kendian. Long em. Sẽ phi một đàn làm yang á. Lada phi tere ban lete kam da jengai than ra. Yo pin slempan. Na sẽ đom hay con. MP kam slam re tang kendian. Tong keng phi tere em ban lete kai bat nga. Họ ơi. Cả biang hi. Tang ba bat slem rekin ma. Toyana keng ini lain. Yo kan salap ka medingi. Ap kendian mo ngan lekran yi con. Em yêu yang in lên nó. Iong kum noi kong ye phi. I ong le ro biang hi. Tang ba ngi haban ban kloi. To kata yang in lain no. Em yêu ngam don por ban chong slam. Tang kendian. Namar ngadang bon kam sedukan. Ngalai ngasok men ba habang akhot ye phi ban lai kai bat nga. Phi kloi ban e ki kam chung phi ban kai bat nga. Là đam yan lam rồi thăng mơ phi tê. Bắt hăng này rong am poi ra. Thầy ngasok men ba ham tagas ngi. Namar ba ngayo ban ni kendo bat phi kumne. Nga ro keng. Phi tim. Mình mê nga pas ngư tăng ship ang dòng phi. Tăng ba. Em yêu. Nga don ching ong ye phi ka be. To ong keng. Nga một ban ong kum ne. Phi don samla ni em. Em phi. Balay nga ong kum ta ro. Namar nga bat phi da slam ngim ya kendo syo. Na tin yo phi la don samla. Namar la da phi don samla. Nga long kum umau jing tu dap dan jong phi. Belai pi ong kumta. Phi tim. Nado ko por pedang rin ngalai kendo bat phi. Ban ado menta ngamla man klet de ko por. Bat sakwai ro ngala sa dom hai me. Tana kadaw bang abi phi. Ime jong nga phi tim. Ila bo briu nga. Tang ba tana kadaw jong phi ngam trai e kata ko briu. Namar bang apsa e phi. Ngkan mau e phi. Nado ko por pedang rin hado menta. Bat phiru wat thresh new kanyinga. Namar haba bitrash new kumta em ngasusi. La da pi ong kum ta te ngas ngok men bha. Namar nga ro kum ba pi abya nga. Nga ro kum ta hinga abya pi. Oi, lada pi don jingmut kum kata te ngaro ngasok men ba. Em yêu nga la da pong pi la do men ne. Ngam chong slam re nga hapan len no. Oi, kabiang hi tang ba la shai te ngasuan biang hadukan jong pi. Kan khot biang i pi bani lai kai lang bat nga pitra em. Tang ba la shai te kan sim bahai ko por jong pi. Super khat em pi pisngu kum no. Ya ka bala shai te ngam tin. Tang ba saban knak tin adu kon jong nga. Oi, ngan sawan hi bat don ro ngambut ban ai pi. Ka ka ta pi mun ban ai nga. Em ta te ngami thu re pi. La shai king sepet hi ma pi. Ngan ai ayu pi. Ni to ong bet se wat pi sa no re nga. Pi tim la da pi ong kum ta em. Nga bro shmet nga perkhat tang hi kita bai. Oi, lada pi ong kano ro tang ba man ta te ngami thu re. La shai king pin sepet hi. Pi ong ma pi la ki len tang ba pi simpat i ko po jong pi. To yano king ni len.
Họ ơi, tôi nha.